Thank you so much. Shillong there. Shillong there melon bayane. Shillong there me ay longu. Nang mangikmi kaji shushu. Daronod pagkaborba. Ongan yairai yakachingha. Yakachingha utrai, ungan yaira, yakachingha utrai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hatu pi kemen haba pi don haka yeng ka jong utrai. Amen. Amen. Nga kemen mo ngi kemen ngi ai ngu yo blay bangin dang yo ya ka we pat ka sngi haka bangin dang la ban ya wan lang kum ni bangin don haka yeng ka jong utrai bangin don haka jing don ka jong u bat haka bangin ya bam na ka miet ka jong u. Amen. Amen. Shisha ngi em hakis ngi haka ba lanang pendep ya ki e baro ki bla tho haka ktien ka jong u blay. Ngis ngau thu shai ba kini kisngi kilong kita kisngi ki bakhat do ngiyo iba kita ki e baro ki ba ublay ulat ho mo hakaktian ka jong u ki jamenta ngiyo ya kita ki dak jong ka por the signs of times ngiyo ba kata ka jingwan ka jong u jisu kala hajan hakaba unwan ban shaw ya kita ki banget. But ngiyo habang ipit saudang jongi ngiyo ya kitma ngiyo ya kita kijingele hapareng kijat benriu ngiyo ya kinemsniu kijumai kijing shapen shitom ben jongki banget namar kataka kajinget ka jongki ngiyo ya kataka kajing man kriat no jongki banget. But ngiyo na ka gospel kat kum Matthias kalenong ka ba arpusaw ka dekot ka ba katsaw. Hang tu ko ong tiya kani ka gospel jong ka hima an ya lap haka perthai baro. Ya ka banlong ka jingpla haki kenja benriu baro. Anda kum taken kanja kata ka bakut. Hang ni la tho ko ong ba ya kani ka gospel jong ka hima an yalap haka perthai baro. But anda habla yalap yakta ka gospel jong ka hima haka perthai baro kong kanja kata kabakun manga bat mangi lang ngidai bandon benta haka ban yalap yakani ka gospel ka kubor ka babha shaki binrio hakani ka no pai sngi nga kwa bangin ya pai bat nga shaka gospel kat kumuyonis kalenong ka bakandai ka dekot ka basaw. Ka gospel kat kumuyonis kalenong ka bakandai ka dekot ka basaw. Larang ipet ya kini ka dekot ka ong. Kadai yang nga ban Trei ya kita kijing Trei jong uta ubalapha yang nga. Katba kadang don ka Sngi. Kamit ka ja anda kumta omdon ubala ban Trei. Ako aban puli biang sa sisien. Kadai yang nga ban Trei. Ya kita kijing Trei jong uta ubala pha yang nga. Katba kadang don ka Sngi. Kamit kaja anda kumta omdon ubala ban Trei. Hang niya haka gospel ka jong uyonis la record la niya la bu jingken mau ya ka jingja ka bapala. Namar hang niya ngiyo ba u Jisu ula penkia ya ubriu uba matla. But kaway ka jing ay jubab ka ba u Jisu ay kalong kadai yang nga ban Trei ya kita kijing Trei jong uta ubalapha yang nga katba kadang don ka Sngi
Kamit kaja anda kumta dan ubala bantre. Kania kalong kata ka jubab kaba ujisu uai. Hakani ka konteks ngiyo iba ujisu bat ki senran ki jong kidang ya yan bat kila poi ha ka wei ka jaka. Ujisu ula yo ya wei ubri uba matla nadu mendang ka. Ki senran jong te kila keli ya ka daw jong kata ka jing matla jong uni ubri. Kila keli ki ong lakadei namar ka pop jong ki kimi ki kpa ne lakadei namar ka pop jong uhi ka ba penlong ya ba un matla. Ka ka bang iyo hang ne ka long ba kini ki senran ki sngoto ba ka ta ka jing matla jong uni ubriu ka dei namar ka pop. Kata kalong kajing sngoto jong ki day namar kata ka daw kila keli na ujisu ki ong hatu ka day namar ka pop jong ki kimi ki pa lani ka di ka pop jong uni ubriu ba uni ubriu umat la henry ujisu upai ktien da ka babatay ba kata ka jing matla jong uni ubriu kam day namar ka pop jong kita ki kimi ki pa lani kam day namar ka pop jong uhi. Henry kani kaja namar ba unyo pen pauno ya ki jingle jong ublay hau. Ila dangi puli ha ka tukal lenong ka ba kendai ka khot ka balai. Hang tung yu iba jisu wong kam day namar ka pop jong no ru ba uni ubri umatla. Henry kata ka jing matla jong u ka long ba kanang ba anyo pen pauno ya ki jingle jong ublay ha ka jingim jong uni ubri. But Katba ujisu udang ya kata kajing batai kabadon kam. Day hangta ba u benrap ya kitu ki kentin ha ka ba ong baka day ya ban Trei ya kita kajing Trei jong uta ubla pa ya Katba kadang don kasingi. Uni ubriu ula im hapdeng kajing dum. Baro si kata kajing im kajong ula don hapdeng ka jingdum namar ba umatla ban yo ka perthei jong kalong ka badum henry ujisu ulawan bat haba ujisu ulawan ban iPad ya kata ka jing yo bat uwan hakaban iPad ya kata ka jing shai bat haka jo ka rukom ka perthei ka don hapdeng ka jingdum. Kaperthai ka bangingi don menta ka don hapdeng ka jingdum. Henry ujisu ulawan. But ka don ka jingim but kata ka jingim kalong ka jingshai jong kibriu. Ngiyo iya kata kat kum na ka gospel ka jong Yohanes ka linong ka beningkong ka dekot ka besaw. Ujisu ulawan but haba uwan ka don kata ka jingim but kata ka jingim kata ka jingim ka jong kalong ka jingshai jong kibriu kum ki banged but kita ki nongput ki jong ukris la khot yangi ban Trei na ka benta jong la khot yangi iway pa iway ka bangin Trei na ka benta jong But ka kerteng jong ka kubor, hakani ka sngi kalong. Trei Katba dang don ka sngi. Trei Katba dang don ka sngi. Kabak kumno kata ka jing Trei, kabang ngidey ban Trei. Ka kabang mangabat mapi, ka kabang mangingi la ban le. Lani la khot yangi ban le ayu. Ngiyo ka gospel kat kumu Marcus ka lenong ka bakat rio ka dekot ka bakat san hadu kat pra. Hang tu la khot yangi kong la khot yangi ka bangin let sya ka perthai baro. Hang tu kong tu ya lap ya ka gospel ki ben rio baro. But uta ubanget but yo pen baptist an penim. Henry ya uta ubamget an penrem. Kini ki dakru kin bot ya kita ki banget. Haka kerteng jonga kin ya beno ya ki ksut kin krenda ki thalit batemai kin rano ya ki besen bat lada kin di ru kan kaba penyap kan am pensniu ya ki ken bo ya ki kti haki bapang bat kita kin kia. Kani ka de kata ka jingkot yangi. Haka bang ngidey ban let sya ka perthai ban yalap ya ka gospel haki benriu baro.
Kani kata jingkot ka ba crowd, ka ba u Jesu, u ai, hashiwa ba un kieu no shebneng. Wang kelet siya ka perthai baro, ba tu ya lap, ya kani ka gospel, haki benriu baro. Nakini ka dekot ngi sngotu bala kot yang ngi iway ban yalap ya kata ka kubor ka babha syaki benriu baro balai kalong ka badonkam bat balai ka day yang ngi hakabangin yalap am tangkum ka balang henry shimet ru la kot yang ngi hakabangin yalap ya kata ka kubor ka babha namar habang yalap kamud ngirwan ra ya kata ka kubor ka babha ngiyo iha ka kitab Isaiah ka lenong ka besan puar ka dekot ka bahenyo hang tu ko ang akat no ba itnat halor ki lum kilong ki slakjat jong uta ubiatu khana babha uba penbena ya ka jingsuk uba tu khana ya ka jingbha uba penbena ya ka jingpenim uba ong ha ka seyon ublay jong pha usenshar hang ni kong katno kalong kata kaba itnat kabumur katno kaba itnat bat kaba pla haba uta unongra kubor upen bena ya kani ka kubor kaba bha kalong ka kubor kaba bha ya kinong pop kalong kata ka jeng pen kre jong ublay ban penyesuk no ya ubriu ha kata ka rukam jong ka jeng penim bat ka jeng pelat no ya kinong pop bat kani kalong kata kaba ngidon kam niyo iru haka kitab Isaiah kalenong kaba henriu puway ka dekot kaba ningkong hang tu ko ong umensim utry ublay uhanga nama utry ula pensle yang ban yalap ya ki babha ha ki bajemnun ula pha yang ban span ya ki balapat donun ban yalap ya ka jeng pelat no ya ki bala ringmrau bat ya ka ble ya ka bindi ha ki bala kong kani kadai ka gospel kani kadai kata ka kubor ka babha ka mangabat mapi ka mangi iway ngi de banra kadai kata ka jeng pelat no ya ki bala longbrau kalong ka pleno ya kita ki jeng kang bindi ki bala set kadai kata ka pelat no ya ki nongpop na ki kti ki jong setan bat na kata ka bor jong ka pop bat haba ngi wanra ya kata ka kubor ka babha kata ka kubor ka babha ka don haka ya ka jing penkia ka wanra ya ka jing penkia bat ka jingelap kalong kata ka kubor ka babha namar ka kren syapang ukris bat ya ka jing penim haba ngi lap habang ngi ra ya kata ka kubor ka babha habang ngi penbena ya kata ka kubor ka babha am tangba ka pelat ya ki nongpop am tangba la penim ya kita ki nongpop henry haba ngile kumta ka pen ya ka jing kongo ka jongi ya ka ktien ka jong ublay namala pha yangi la ong yangi bangin let ka pertai baro bangin ya lap ya kata ka gospel syaki benri baro but da ka bangile kumta ka pen ya ka kata ka jing pen kongo ka jongi ya ka ktien ka jong ublay but habang ya lap ya ka gospel ka jong ublay la pendan burom ya ublay ukupa kadai yangi banra ya kini ka kubor ban yatu shakiway baka day yaki bakin kala ka bamud but bakin paino na kita ki jing mani ki bathala bakin paino sya ublay ubaim kadi ka benta jonga bat jongi lang iway pe iway bangin ngin yatu bangin penbena ya kata ka kubor ka babha ngiyo iha ka shiti shikin nong room ka lenong ka ba shipo ka dekot ka ba katsaw hang tu kong kumnu tekin ya khot kerpat ya uta haba uba kim shim langet kumnu de kin yo nget ha uta shapang uba kim shim la yo sngo kumnu de kin yo sngo klem uba yalap saudong jongi habangi pet yaki marjan marpa jongi kibadon hajan jongi ngio ba ki im hapreng ka jingdum kade ka kamram ka jonga ba jongpi kumbahang ni hakani ka dokot kong kumnu tikin ya khot kerpat ya uta haba ha uba kim shim langet kumnu de kin yo nget ha uta shapang uba kim shim la yo sngo
kumno de kin yo sngo klem ubayalap. Kidang don hapren ka jingdom dan kamala ikta ki khmat ki jongki kim patip ya kata ka jingsha jong ka gospel kadai ka benta jonga bat jongpi hakabangin let hakabangin ya thu shaki hakaba ngin ya lap shaki kanang bakin laban yo snow kanang bakin laban tip badai tang u jisu u balong mau kata ka lenti sya ukupa ka lenti sya beneng kadai yang bangin yeng bat bangin let ban penbena ya kini ke kubor ke babha usol menba udang ya syambat u jisu halenti sya Damascus ukali wang ayu ngan le atrai bat ngiyo i haka lenong ka ba arpun riu na ki kam jong ki apostle ka lenong ka ba khat nyo hadu ka dekot ka ba khat pra ngiyo i ya kata ka mission lani kata ka jing Trei ka ba uday ban le ni hang tu ngiyo i hadian ba ula keli ya kani ka jing keli ayu ngan le atrai ni u jisu la jubab shi uang da ka ba pelat no ya me na upat lang bat na ki gentle ha ki banga pa no ya me ban penpet ya ki khamat jongki bakin yo pai na ka jingdum sha ka jingshai bat na ka bor jong usatan sha ublay bakin yo pedang ka ba map ki pop bat ka benta ha pedang kita ya ki bela penkot da ka jinget ka ba hanga ngiyo i kata ka mission ka ba u sol hadin bangi khot upol uday ban le hang ni ka ong ba kata ka kam ka ba uday ban le kata ka jing Trei ka mission ka ba uday ban le ka long ba ban penpet ya ki khamat jong kita ki bala sha kadum kanang ba kin yo pai na ka jingdum sha ka jingshai bat na ka bor jong usatan sha ublay bakin yo pedang ka ba map ki pop na ka benta ha pedang kita ya ki bala penkut da ka jinget ka ba hanga Yo i hadian kata upol ulet keleng ke jaka banyalap bat ujob ya ki babon ki mensim ngiyo i haka balang ka baningkong ru kile ya kani kile keleng banyalap ya ka kubor babha bat ki khot ya ki brio syaka jengkala ka bamud bat ban pai no sya ublay ubaim ngiyo i ki kam ki apostle ka lenong ka bakat saw ka dekot ka bakat san hang tu kyong kurang ba balai phile ya kini ki ru ngiru ngilong tang ki brio ki ba kumpi hi bat ngi ya thu khana ba bha hapi ba pen pai no na kini ki jing mani thala sha ublay ubaim ni ki let banya lap ya ka gospel kanang ban le kumno bakin pen pai no e ki brio na kita ki jing mani thala sha ublay ubaim kumbanga ong henne ka perthai ka don hapring ka jingdum henrei mangi ngidei ban long kata ka jingshai hapdeng kata ka jingdum ki briu ki don hapdeng ka jing matla henrei mangi ngidei ban penpen no ya kita ki khamat ki jongki ngidei mangi ban pen pai no yaki na kata ka hima jong ka jingdum bakin pai no syaka hima jong ka jingsha bat dei mangi ban pelan no yaki na kita ki bor jong usatan syau blai kenang bakin yo pedang ka ba map yaki pop bat ka benta hapren kita yaki bla penkot da ka jinget ka ba hau Christ Jesu kadai ka por yangi haka bangin yeng bangin tingshan kaktian ublay haka kitab Isaiah kalenong ka bahenrupau hang tu ka khot yangi bangin yeng bangin tingshan namar kata ka jingshai ka jong Chris kala wan ka buram ka jong utrai kala mi hangi ngim dei ban chu shong ngim dei ban chu hun henry ka dei ka por yangi haka ba ngin yeng bat ngin tingshan ya kata ka jingshai hapdeng kata ka perthai ka badum hapdeng kata ka perthai ka badon ha ka jing kinriang bangan ong yepi katba ngidang le kumta katba ngidang ya lap ya ka gospel ka balong kata ka kubor ka babha ublay un beno ya ki ksud un penkia ya ki bapang bat walam ya kata ka jing kala ka bamut shisha ha ka donut bat ha ka jingim jong kita ki brio ki bangi ngia kendo ha ka jingim ka jongi nyu i ha ki kam ki jong ki apostle hang tung yu i ba la tho kumno ba lingba ki jong upol ublay ule ki kamba ngiyo iba tang da kita ki jan kersha ki rumar ki blawan ra
Hakmat jong ngiu i baki brio ki yo lat na kita ki jing sha te sha khom ngiu i bala beno ya kita ki mensim baman ngiu i tang na ka serngeu ko jong Petros ki brio ki yo khia ki brio ki yo khia na kini ka text ka jong i ka bangla puli mene na ka gospel kat ko mu Yohanes ka lenong ka baningkong ka lenong ka bakandai ka dekot ka baningkong hadu basau Larangi pulih ya kini kita kuat. Ngiyo i hang ni bagi dan santli ki ba mi nak jingem ke jong Jisu. Kabaya lam ya ke jingem ke jong. Jisu udan kata ka passion, udan ya kata ka jing shit rahem. Kaba ubud, but kata kaba motivate lani kaba kenyat ya ban le ai. Bat ngasngau ba mangiru kum ki bangen ngidei bandon ya kita kiju habang ipet bah na kini ki dekot ka ningkong ka yo i ka ka penki ya Jisu ban Trei ya kata ka jing Trei jong uta ubla pa ya ka dei kata ka primacy lani ka usngau tu kata ka jing dankam ka bawan ningkong usngau tu ya kata ka jing dankam ka bawan ningkong Jisu wong ka dei yang nga ban Trei ya kita ki jing Trei jong uta ubala pha yang nga hakibai pat ki kentin ngilaban bu kumni ngilaban lesi Jisu laban ong nga dei ban le ya kani na markani kalong ka dankam bat ka dei na markani bangalawan kadai kani kabayalam ya ka jingem jonga bat ka long kata ka bentap pedeng jong ka ka banganga long bat kadai ka banganga le usngau tu ya kata ka primacy usngau tu ya kata ka ka badibanwan ningkong ha ka jingem ka jong larang ipet si ka jingem ka jongi nginyo iba kidon ki bangila ban le kidon ki bangikwa ban le Kidon ki ba ngi terang ban le, but kidon ki ba ngi hab ban le. Kabang ngi day ban le. Jisu wang kadai yang nga ban Trei ya ka jing Trei jong uta ubla pa yang nga. Kaba pini baka plan ka jong ublay na ka benta ka jing jong u kalong ba uday ban le. Umyo katakalat ha ka ba unjid. Henry uday ban le ya kata. But la penki you da kata ka jing terang but da kata ka jing shirhem ban le shwa ya kata ka ba ublay ukwa ya ban le kaba ar pade kabang yo kalong ba Jisu usngau tu ya kata ka kamram ba uday ban le usngau tu ya kata ka responsibility ka kamram ka ba ma uday ban le uong Jisu wong ka day yang nga hakitu ka statement ka uai wong kadai yang ha kamut usngau tu ti bakani kadai kata ka kamram ka jong kani kadai kata ka responsibility ka ba haban le ngilaban batay kumni ya kani ka jing ong jong bakata ka kam ka ba ublay uai sha ka ba ublay uai shingi kam dei ban long tang kata ka ba ngibu ningkong Henry ngidai ban ngau toru bakata ka ka ba ublay ukwa na ngi iwe bangin le kalong ba ngin don kata ka jing get clear hangi bangin ngau to bakani ka dai kata ka kamram ka bangi ngidai ban le bat kaniru ka dai kata ka bangi hab ban ai jingken ya karo Jisu ula pendeblut ya kita ki kamram ki ba udai ban Trei kumno syapang jongi kumbang ong nakabasidang ba ka ba ublay ukwa ingi ban le kalong ba nginya lab siya ki binriw baro nginya tu siya ki binriw ya kata ka kubor ka babha siya pang ka jingit ka jong ublay bangin penbena ya kata ka jing pelat ka jong kenang ba ki briw kin yo ban kala ka bamut bat bakin pai kanang bakin yo ya kata ka jing pinim bakin mat ya kata ka jing pinim hatung ngile kumta hatung ngishim ni bakata ka long ka kamram ka jongi hatung ngishim ni bakata ka de ka responsibility ka jongi haka bangin ya tho shakiway tungin kali ya la di ya kani patungin long hok
hakmat jong utrai kabalai pade kabang yo i ke ei kata ka ba penki ya u Jisu ban Trei ya kata ka jing Trei jong uta ubala pha ya u ban le ya kata ka ei ka ba u kpa ula pha ya u kalong kata ka kam lane ka jing Trei ngio i haka ngin pai biang shik tu ka text Yohanes kandai sao kong kadai yang ban Trei ya kita ki jing Trei jong uta ubala pha yang ni hang ni u Jisu ong ba ki don ki a ki ba udai ban Trei ki don ki a ki ba udai ban le ni u Jisu u khot ingi tang bangin syukren tang bangin syia thu tang bangin syu ngin syukren henry bangin long ki nong le ru kajing im kristan kamlong kata kaba ngisyu pen pau lan ngisyu pen i ya kata kajing net kajongi Henry kadai kata ke kabang ngi haban le u Jisu shim la yalap tang ya ka gospel Henry ngiyo i ba upen kia ya ki bapang u be ya ki ksod u besa ya ki brew ngiru ngi dan kam ban sha penki da kata ka jing sngoto baka kamram jongi ka long ban le ya kata ka ba ublay upha yangi kumbang iyo i ha ka balang ka baningkong ngiyo i kumeneng laong haba u Petros u Paul ki alap ki penkia ya ki brew ublay u pendan kam ya ki ublay u Trei lingba jongki bat ki brew ki yo ya ka jing pelat ai bang mangi iway ru ngin long kita kibla move toward compassion kibla penki yangi da kata ka jing isnai habang yo i ya kibriu saudong jongi habang yo i ya kibriu kibadan hapdeng kata ka jingdom kibadan hapdeng kata ka jing shate shakom ai bay ka mensim ka jongi kan long kabla penki no da ka jing isnai kanang bangin la pan pelat yaki bangin ya tho shaki ya kata ka kubor ka babha ka badan haka ya kata ka bor ban pelat yaki na kita ki jing shate shakum ban pelat yaki na kita ka ti ki jong satan ban pelat yaki na ka bor jong ka pop ngio i haka shiti ujuda ka dekot ka ba arpulai hang tu kong henry yaki wepat tu pen im da ka ba kni kentet yaki na ka ding ka ba mut ba mangabat ma phiti ngihaban le ngihaban kni kentet yaki na ka ta ka dujok ding hang ni kong henry yaki wepat tu pen im da ka bang isu pet ka ba mut we have to do something ngidi ban le ngihaban kni kentet no yaki na ka ta ka dujok ding Nyo iha ka proverb ka ba arpu sao ka dekot ka ba katway hang tur kong to pelat ya kita ya ki bala rongno sya ka jingyap but ya kita ki bala jan ban sya penyap to sumar ba men khangno ka deyangi iwe tang bangin syu syong bangin syu pet henry bangin pelat no ya kita ki bala sya rongno sya ka jingyap but bangin khangno ya kita ki bala jan ban sya penyap panganong hipi habang ngile kumta ngipen pai no yaki na ka hima jong ka jingdom sya ka hima ka jong ka jingshai bar ngi pelat no yaki na kita ki keti ka jong satan sya ublay ka donor ka jong ublay ka heartbeat ka jong ublay kalong na ka benta ki mensim ki ba kodor ki mensim jong ki brio kilong ki ba kodor hakmat jong ublay ai ba mangiru ngin sngoto ba ki mensim jong ki brio kilong ki ba kodor ublay wang ba umman ba way briorun chat no henry kwa ba way ken wan shik ta ka jingkla ka ba mut to ai bangin sngoto ya kata ke ai ka ba ublay u khat yangi bangin Trei haba wang to kelet shaka perthai but to yalap ya ka gospel shaki benri baro kamdei kata ka jing pha ka ba upha tang yakin nong yalam henry ukren shaki brio baro kabamut ba mangi iwe kadai ka benta ka jongi hakaba ngin let ban ra ya kata ka kubor ka babha ban penbena ya kata ka jing pelat ka jong Trei bar habang ile ya kata ublay ukular
Bakini ki dakru ken boat ya kita ki banget. Bahaka kerteng jonga ken ya beno ya ki ksud. Ken krenda ki thalit batamai. Ken rano ya ki besen. Balada ken di ay ru ka bapinyam. Kan ampen snew ya ki. Ken bo ya ki ktia ki bapang. Bat kita ken kia. Habang ipin bana ya kan ka kubor ka babha ngiyo ya ka jing traino ka jong blay ngiyo ya ka jing traino ka jong mensim bakod haki jing em jong ki brio. Habang ia lap bat ngi playo Jisu nginyo ya ki kamba nginyo ya ki kampla ki benja nginyo baki brio kin yo kia baki ta ki basha banben kin yo ya ka jing plad. Haba u Paul bat u Barnabas ki kren ya ka ktien ka jong ublay pen scam ya ka ktien ka jong da kita ki kamba ba ki kampala nganget scam ba haba mangirungi ang ya ka shentor ka jongi bangin kren ya ka ktien ka jong ublay un pen scam ya ka ktien ka jong da kita ki kamba ki kampala. Ngidan kamban yo ba ublay ubeno ya kita ki suot ngidan kamban yo ba ublay upenkia ya kita ki bapang ba uwanra ya kita ka jengkela ka bashisha haki donu jong ki brio. Habang apusan ya ke ka ba ublay ule lengba u Petras kumno ba ki brio ki yokya tang da ka serngio ka jong kumno ba ublay upendan kami u Paul ban penkia ya ki bepang daka baki walam syau ya kita ki jan rumar ngas ngolong excited ban ngako ban yu ikam crow ya ka ba ublay unle leng ba jong i pi daka bang ong kumta kamut nakabenta ka ta prestige ni ta ka buram ka jongi Henry nginyo ya ka ba ublay unle bat mau un yo ya ka buram amangi ngingilong tang kita ki atyar ki jong kadan kami ngi kabangin shu IT yala di hakikti ki jong but day u blay u ban Trei leng ba jongi but haba u blay u Trei ken mau ka buram kam day ka jongi Henry ka buram ka day ka jong ya u blay u kpa an pendan buram tuhinum shishong tia thai Henry tungin act, tungin le ay baka dono jongi kan long excited habang inyo ino ya kata ka jing Trei ka jong ublay. Tungin weng no nangi kata ka jing long lengay. Tungin weng no nangi kata ka jing sngohon, ka jing sngo biang. Henry tungin yeng bat tungin le Ngam tip balay ublay ubo ya kani ka kubor ban kren. Hakani ka singi Henry ka way nga tip kalong ba ublay ukwa yangi bangin le ukwa yangi bangin Trei Katba kata ka singi kadang don. But habang iyo sngo ya kata ka ktien ka jong tungin le tungin shishong klikti nginum sngo hon. Henry tungin yeng but tungin le kabasaw pat kabang yu na kani ka text kalong kata ka jing ngolong don kam ne kata ka jing long kerki jong ka kam u Jisu usngau tho ya kata ka urgency usngau tho ya kata ka jing long kerki la penki ya u ban Trei ya kata ka jing Trei na mar kata ka jing ngau tho jong u baka ni kalong ka badan kam baka ni kalong ka kerki usngau tho ba u don tang kendiat ka por haka ba unyo ban Trei but day na mar kata ka jing sngo tho ka jong day na mar kata ka jing sngo don kam ka jong ka jing sngo long kerki na mar kata ka por ka ba kendiat ka ba udan u Trei but u le u pendap ya kata ka ka ba u kpa u pa ya udon ya kata ka sense of urgency kata ka jing sngo tho ya ka jong long kerki jong kata ka kam nakabenta jong iwe pi iweru kan sadon ka mit hakabang nginum la syo ban Trei u Jisu wang ba ngan Trei kata ka jing Trei jong uta ubla pa yang Katba ka sngi kadang don ka mit kan ja anda kumta nginum la syo ban Trei usngau tho u Jisu usngau tho baka mit kan sa wan ka por kan sa kut hakaba u unum la syo ban Trei bat Katba kata ka sngi kadang don uang ngan Trei ngan pendap ya kata ka ka ba ukba ula pa yang kumanga ong mentan nginum don sa hakani ka perthei
Kamiet kan wan haka jing em ka jongi. Bar kumbang ong nasdang. Ngong ba ngi em kita kisngi ki bakado. Ka jing wan ka jong ujisu kala hajan. Baruan ban shaw yak taki banget ki jong u. Anda haba wan hang tangim la shu ban Trei. Bar Katba kan ni ka sngi kadang don. Katba ngidang yo yak ni ka lat. Katba ngidang don yak ni ka por. Katba ngidang up yak ka jing wan ka jong u. Haka ba unwan ban shaw no yangi. Tungin Shillong, henry tungin Trei, tungin iban penbena yak ni ka kubor ka babha. Kanang baki breu kin yo yak ka jing penem. Kat bangidang don, tungin siem full advantage. Mo ngin siem yak ka lat, haka bangin Trei, bangin pendep yak ka ka ba ublay ulapha. To ay bangin sngo tu yak ka jing long don kam. Kabangin Trei bat bangin le ya kata ka ba ublay upha. Ngano pi habang ngi du no ya kata jing sngo don kam ya kata jing solong kerki. Habang ngim don ya kata jing kajing sngo tu hangi bakan ni kalong ka ba don kam. Kamot katakan penlong yangi hakaba nginum let ban saki. Ngin sangi hakabangin duai. Henry tungin sngo tu baka dia kalong kata ka ba don kam kalong kata ka ba kerki ka ba ngi de bende namar bele kamit kan sawan but anda haba kamit kawan nginum la ban Trei nginum la ban yalap shu nginum la ban penbena shu but kat bang idang don ya kini kasngi tu ngin le ya kata ngaken mau hakawe na ki conference ka jong i pastor Srini ka ba ilawan ban penlong hang ni ka mission possible ngaken mau ya kan nuksa ka ba EEI iong ngamlong kum utu unong nya kali turis uyalam ka ya ki breu uyalam shiki jaka bat anda haba poy kitu ki jaka jengok kai upen yang ya ka kali kitu ki torres ki hiar bat ki pet kai ki penlut ya ka por ka jongki hakatu ka jaka henry ong ngalong kum utu unongnya ya ka ambulance unongnya ya ka ambulance umdon por ban sange upen hairstep ya ka tu ka kali namar usngau tu bahapo jong ka tu ka ambulance udon ubriu uba shitom ubriu uba dan kam ya ka jingyarap ubriu uba dan hatmir jong ka jingyap bat udon kam ya ka jing sumar hakaba unyo ya ka jing pelat kumno siya pang jongi hatungi dei kita ki besia lam kaya ki brio ban chupen pet ya ki ki be itnat ne hatu ngilong kum kita ki nongnya kali torres ambulance ki ba ngi sngo tu hakikti ki jongi ki shong kata ka jing em jong ki brio hatungi don kata ka mensiem hapo jongi bangin kini kentet no ya kita ki belasya rong sya kedeng hatungi don hapo jongi ya kata ka mensiem hakabangin pelat no ya kita ki belarong sya ka jing penyap hatungi don hapo jongi ya kata ka mensiem hakabangin kang no bangin sumar baki way ken lat na kata ka ban sya penyap kamiet kan wan hakabangin numla asyo ban Trei tungin penslor hila diha kani kasngi bangin Trei Katba kadang don kasngi sa kaway pat kabasan kabang iyo inang niya kabang ilaban sngo to kay ka pelong yo Jesu ban Trei ya kakam kaday kata ka jingjan ka jong siya ublay kadon kata ka intimacy kadon kata ka jingeday ka badjan hapring jong bat ukupa kalenti hakaba u Jesu utip ayu ba ukpa ukwa ya ubande kalong namar ba udon kata ka jingedei kabajan bat u haka gospel kat kum u Yohanes kalenong kabasan kada khot ka bakat khandai hang tu kong anda kumta u Jesu le ya thuo bat u la ong haki shisha ngo ong hapi ukon umla ban le ai ru em na ladi henry tang ya kaba u yoi ba ukpa ule na maria ki ai ru ki ba ule ma u ya kitaru ukon jong kumju ule kamut u Jesu udon kata ka jingedei ka bajan bat ukpa
But they haba udon ya kata ka jinga day ka bajan day hangta usngau tu ya ka heartbeat ka jong ublay usngau tu ya ka ka ba ublay ukwa ya uban le but ya ka ta ka ka ba ukpa ule ukon ru ule kadaw ka ba penlong yo Jisu ba undon ya kata ka passion ba undon ya kata ka jing shitraham but ban ngau tu ya ka ba don kam Kaba ukpa ukwa yu uban ne kalong kata ka jing ye jan bat kata ka jing i ka jong u ya ukpa kaktien jong ublay ko ong haba pi i nga pen sumar ya ki hukum ki jonga u Jisu ulong intimate ujan sya ukpa bat kanika kenyat yu kanika penlong yu ban Trei ya ki kam ki jong u kata ka jinge day ka ba jan jong u bat ukpa ka penlong yu ban ngau tu ya ka ka ba ukpa ukwa yu ban le nyo iha ka gospel kat kum Yohanes khatsan hang tu kong ngam khot shu ki shakri ya pi na ba u shakri tip ya ka ba u le u kenrat jong u henrei ngala khot ki lok ya pi na mar ya ki baro ki bangala yo ngau no ukpa jonga ngala pentip hapi kini ki dekhot ki peni ya ka jingye jan ka jong u yo ngau no kupa ya ka ka ba udai ban le kata ka jingye dai ka ba jan ka jong u ka penlong yu ba undon hapo jong u ya kata ka jing terang ka ba ing hapo jong u ka ba penlong yu ban le ya kata ka ka ba ukupa utmu dan ka ka ba ukupa ong yu ban le haka Yohanes saw kat lai pu saw ruang tukong u Jisu ong haki ka jingbam jonga kalong bangan yo le ya ka mon ka jong uta u bala pha ya nga bat bangan yo pendep ya ka kam jong u kata ka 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 ba u Jisu le wong ka mon ka jonga kalong ban le ka jingbam ka jonga kalong bangan le ya ka mon jong u kpa ngiru ngidei bandan kata ka jingedei ka bajan bat u blai ngidei bandon ka jinge jan ka jongi baru blay habang ngidon ya kata ka jinge dai ka bajan baru ngin ngau tu ya ka donut ka jong u ngin ngau tu ya ka ka ba u kwa yang bangin le bat kata kan kenyat yang kata kan penlong yang bangin le bangin shishong henry bangin le kata ka jinge jan ka jongi baru ngin ngau tu ya ka ka ba ukwa yangi bat kata kan kenyat yangi haka bangin le ngas ngau ba iwe nangi ngi don kam yakini haka jingem ka jongi kanang ban kenyat yangi ban penlong yangi bangin Trei ya kata ka ba ublay ukwa yangi ngi don kam ban ngau tu ka kata ka primacy ka kata ka bangi ban bo ningkong haka jingem ka jongi ka kata ka ba wan ningkong haka jingem ka jongi ngi don kam bangin ngau tu ya kata ka kamram ka ba ublay ukwa nangi iwe ngi don kam ban tip ka ka ba ukwa bat bangin le ya kata kam day yangi bangin boteng kam day yangi bangin ngau hon nangin ngau biang ngidan kaman ken mau baka miet kan sawan Katba kata ka Sngi kadang don tungin Trei tungin le tungin ang kam jan siya ublay nginang kam jan siya utray kanang bangin laban tip kanang bangin laban ngau tu ya ka ka ba u ukwa nangi ka ka ba u ukwa yangi way bangin le to ay bangin long kita kibanya ya ka ambulance ay bangin long kita kibas ngau tu baki ti ki jongi ka syong kata ka jingim jong ki way pan kat bangidang don ka Sngi tungin Trei kamir kan sawan nginum laban le shu but hakata ka por nginum laban babi there is no time to regret kat bangidang don ya ka por Katba ngidang donya kini ka Sngi katba kata ka mir kampat wan tungin Shillong en rei tungin yeng tungin ra ya kata ka kubor ka babha kidang don si bon ki mensim ki barang saudong jongi ki barang don kam ya kata ka jing pelat kumno kin tip ya kata ka jing shisha lada mangabat mapingim ya tu syaki tungin syuhun man si don tanga kini ki sau kenro Henry tungin yeng bat tungin le tungin challenge la dia kani ka Sngi bangin job yakin mensiam siya utray
Tungin sngaw ya kata ka heartbeat ka jong ublay. Ngiyo iya kata ka jong long desperate jong uwe unong yalap. U John Hyde. U balong ru uwe na ki missionary siya ka ni ka ri India ka jong i. Ka jing duay ka jong u ka kalong. Give me souls or I die. Ngiyo iru ka jing duay ka bayay don ha ka shintur jong u George Whitefield. Kalong ka ni ka juhi. Wang give me souls or I die. Kata kalong ka jing duay ka jong ki. Tang ka jing duay. Henry ki yeng ki yalap. But ki job ya ki minsim. Ay bakataru kan long ka desperate cry ka jong ya ka ni ka singi. Give me souls or I die. Ay shingi ya kita ki minsim. Ha? Lani ngin yap no. Ka Raquel, ka Dwaya ka majong blay. Karu kayam kong, to ay kun yang bayo ngan yap no. Ay bakataru kan long ka heartbeat ka jongi. Ay bakataru kan long ka desire ka jongi ka jing trang ka jongi. Try. Ngi kwa ban yo ihi ki minsim ki ban im no. Ay shingi kita ki minsim. Kanong ya pi ublay u ay shingi kita ki opportunities. Ublay u play ya kita ki lad. Shangi, haka bangin la bangin job ya ki minsim. Wanum ahay bangin long kita ki balingki haka hima ka jong ublay. Ublay kwa yang i bangin long kita ki balingki. Henry kwa yang i bangin job ya ki minsim siya uhu. Tungin yam bat tungin pla siya ki way. Tungin ni kren ya kita ka kubor ka babha. Tat hadu bangin da yok ni kentet ya kita nakading. Kanang bangin yo pan pelat no ya kita kibla rong siya kata ka jingjot. Tungin Trei kat barang don ka Sngi. Kamit kan sawan. Bat haba kamit kawan nginum la ban Trei syu. Tungin ne ay minta. Tungin yang jot. Ngin kino. Bat ngin kup no da kata ka bor ka jong ublay. Akat no ka ba itnat. Kilong ki kejat jong kita ki bawalam. Ya ka gospel jong ki ay ki babha. Tungin siyam ya ka rashi haki kti ki jongi. Bat ngin lait ban ot ya kata ka harvest. Utray wang hakmi ngan penlong ya mi ka kor klur ka ba benep. Bat batamay ka ba don banyat. Men syo ya ki lumba. Bat men penwet jin ya ki. Bat men penlong ya ki lumret kumustad. Men pe yaki, bat kal kan rong no yaki, bat kal lang thari kan pensakma no yaki. Te me men kemen hau try, men let hau buram hau tau bakot jong ki Israel. Ki lingkha kila berli, bat kala day ka ayom ban od. Tungin yeng, bat ngin mino, na kini kisaw kenro. Tungin let ban ya lap ban ra ya kata ka gospel ka babha. Bangin ya tuo shiki way ya ka jing ihit ka jong blay. Bangin ya tuo shiki way ngin pelat ya ki na kita ki bindi ki belakang. Ngin pleno ya kita ki jing kang jong ki bindi. Ngin pelat no ya ki briu na kita ki jing shate shakom. Kung mga mentan u blay u ay shingi kalat. Tungin shim ya kita ki lat ki ba u blay shingi. Hinden ka janmit. Ngala jan du ya ka way ka opportunity ka ba ublay uay. Lamit, ngala tiya. Hakita ka por, don ba phone. Dia namar ba ki kamat kila ring ngala ngusyo sam tiya, nga syushim, nga syupet, bat nga buno, ngong tongan sa phone ini brio la shaimin stem. Henry, haba ka kalakot kita ka phone, ka minsim jo nga kamsung. Nga syim ya ka phone, nga phone ya ita. Anda habang la phone iong yang thairin nga bakla. Tingong tom nilay. Tentang ngay kren bet kali kumno ilong ay. Padahal dia nang tateng lo ngalong ban bu no. Dan reha kata kapor iong yang thairin ken mau yang ki jing duai ki jong pi. Bat kumta marsen ong ya kata ka kentien nga syem ya kata ka lat nga kren bet Bat hakata ka jing ya kren la ya kren. Ide ibahayeng ijongahi dengan tip ya kajing kajong bat kumta ngala ya keren bat bat hakata kajing ya keren ila pediang ya utrai teng haba ublay syangi ki opportunity tungin shim nginom ay bakata kan shu slip no kan shu ja no henry ngin shim ya ki lat
Ngin kiba ublay uay. Bat ngin kren da ka jing slur ngin plang ngin leran. Kung mga ongip himentan kalingka kala berli. Kidon shibun kim mensim kiba up banyo sngaw ya ka kubor ka babha. Lara mangaban mapingim ang ya ka shintur ga jongi. Lara mangaban mapingi syukang ban ngi set ya ka shintur ga jongi. Kumnuken kinyo ya ka jing pelan. Tungin dan hapo jongi kata kajing isnay habang iyo ya kibriyo bagidan hapreng kajing syate syakum. Tungin syuhun tang ya ladi tang namar pangingil ayo ya kata kajing pinim tungin syuhun tang kata henry la pinim yang i kanang mamangiru ngin yo ban ya thu syakiway ya kata kajing kajong ublay. Tungin le ay Katba ka Sngi kadang don. Katba ka Sngi kadang don. Tungin Trei. Tungin ngin le ay kamit kan sawan. But anda haba kamit kalaja. Nginumla asyo ban Trei. Hallelujah. Hallelujah. Kini kilong ki ay ki bang akwa ba niya sam. Bat ngi hakani ka Sngi. Bat nganget. Bahabang iyo asngaw yung katiyan ka jong ublay. Tungin Shillong tang kita ki basyus ngaw tanat. Henry ay bagi donor ki jungi kinlong ki bala penkino hakani ka Sngi. Haka bangin yeng bat bangin ne ay nakabenta ka jong Trei. Hallelujah. Hallelujah. Denga ay ti kani ka por hey apostle. Kableshibon, Deaconess, Kableshibon. Amen. Ya yasko ka ktinga jo oblay. Ngin lay ay nam tau Trei la kalong kanu komru la kalong barit ru ngin lay ay nam tau Trei. Kajing panim kam syong hangi, kajing panim ka syong ha umensim ok jo oblay. Kajing pengendu ka syong umensim ok jo oblay. Hare mangi pat de ngin lay ay nam tau Trei. Kandiat ngin tu ipi ke ga baja kalong kani. Sao po kandai snem tam man shwa. Sao po kandai snem tam man shwa. Ngakan mau hadin belawai ka jinga sengalap na po yung mani hamalki. Empat pedang yu Trei kata kapor. Ngelet jinga sengalap tawang empat pedang yu Trei. Belawai ka jinga seng. Ngelet don sangut rungut kina samla. Kiba sah malki kitip bahang. Ngelet mit ni mani ban wan pai no islum paring. Bang ngelet yang ta po top. Hatop malki. Bawi kuna samla wan chengi wong. Ya se ngilek hayeng jong ituan basan PR wajri. Ya se ngilek. Yang em sawan je seng sibit. Wong yalik no menta. Ngilek nia ngilek keren bat tahu nak selama wong ngilek no menta ti ya lek menta. Hadin kata ke wajah kalong ngiong toh ngilek. Re kata ke dia step to my destiny. Kata ke dia sin jam ke banga jam Syaka eka jingkot ke jo oblay. Banga perkat lada utu kuna samla ong ya ke tu kentien ba mlong te yang ilek bet no mantaka Sngi. Nganum pedang yu Trei. Rede haka tu ka Sngi. Ngadem kho siu ngat pedang yu Trei. Tana ma itu jing ong yang ilek. Tinga kwa ban ong ik na samla. Ya baro tugin persyang kat bala. Tungin lay ay. No day ay bangingi le. Kalak ban long ke ay ba oblay un le ay haka GM ka jong. Haka GM ka jong kita ki bangingi kren. Oblay penon kambing nam taka brom ka ju tong yeng ni ka syong ki jong i. Amen, hallelujah. Ko pa be ngi aingu amen ka por. Bayarap ingi ko Trei bangin long tang kinong singaw ka ktin ka jome henringi long kinong le ka ktin ka jome ko Trei. Trei bila ka long hakanu kunu korkom hakanu kunu lenti. Kumaw syakri u jome u apostle Paul ong by all means to save some. Trei rap ingi ru bangin persyangkat bala da kanu ka lenti. Bat ka gul ka bangin idon ka long bangin yu i bagi brio. Kiwan ke hima ka jeme ban light na ka dujok ding. Trei penon kami ki kun samla. Penon kami ki kun kena. Weng no ku Trei ngi dwai ka taka jing le rang ka jing shep ting nangi. Yarap ingi bangin ong ki ba slur.
kum ki sing try penon kami ki khun je me penon kami ka balang ka je me ko try ban ma lam ye ki men sim ki ba kodor ban ya Trei lang bat me na kam ta ka jing pen im ki men sim ki ba kodor try ngi duai do han ga por na kam ta ki ba pang ba sitam ki ben hayeng ki ben hospital hang no no ki don ko try wat ki ba don hang ni ha po hol ru ni kren ni ka jing khia jo me kelab long ka khli kelab ka po kelab long ki ben ta ki ba shapo tam kelab long ka jing mong ba ka jaman sim kelab long kita ki deep hurts ha ka jim ka jongki ni duai ai ka jing khia je me kan wan ko try ha ki met ki jongki khun ki je me baro khot je ka balang bagi tu ki baju ong yang ini ka pos ko ban duai nam ta jongki ni wan ra khmat je me ko try bangi duai ai bagi je pen khia je me kan long menta ha bangi duai nam ta jongki ha ka kerteng ka jong jisu bangi kam ganti ka je pen khia kan ba ku ka ktien je me me ong da ki jing jingam snam jong jisu lapan khia yang ni pen benar sikit tu ba pang besitam baro long khia haga kerteng ka jauh jisu mau try ulah pendep dia kata nam ta jong pi try pelaj ingin ka po de ka jingker khu jame benang ker khu la ka jong ka sakri jame ko try Deaconess tiuling sial nang penon kami ko try nam ta ka borom ka jame bajang hilang baro penon kami ki ma jame ko try ai ba ka jing hai ka jame try jisu ka ji ka jo oblay ka je slok masimo ko lor kat bat ni way pa iway mentama kasih buat syabam jukut. Amen. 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 Tu ini pertat jam lai sien haleluya. Where lai haleluya. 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 Tu ini lei kuma yuk sengol ka ketin ka jo oblay.